Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya uan Bapura jong ka himalang rin. Tien rei hadin balawan kene ka eksekutif jong hapo ka jingalam jong ka WPP. Lathong biang balari instit biang ya ukum usim bapura. Kani ka jingle jong ka KSDC ni das ngausi hadu ka data kum ki khon ki hajar. Haka jing sicha ka jing perta jong ka WPP. Haki ni ki senam ki balik no banong bangi wanra ya ka jing sucar ka bakut ka jing sucar ka basuba tien re ka ni ka jing le jong ki menta kalong ba ka kham ka bamsap ka bangpong ka kham palat ka jong ki ban chuai ka benar mesur ya ta ko nama datang ada ka keruak ka basyai naga benta jong UCM bat naga benta jong ka executive committee barakuai bagi de ban perkhat ki kentin ki ba pipi la kren haki itu senam ki balik nak barok bat pila kular haki ba bagi luang jata ke parti ke ijat benreu ke parti ke bak sensar khut tien rei kan ni ke jile japi kum ki nong larin gilap ba pile ki bakam palat ban ki wei pat ki executive committee namar ketangi ke pat fi bapin sabha ban perkhat khamha baladangi kum ki khon ki himalarin ngin wan pat sajisin hangne hapo plau jo ke district kin UI ya ka bor jong pajba namar ya pila thung dari pajba kan mau ai kata kin UI ya ka bor jong ikum ki khon long jong ki pajba jong ka himalang rin tingam don sibun ki kenti ya ki pajba jong ka himalang rin namar nadu kasnam ar hajar ar polai ngila dawa pa ka ki SDC kan wen mardor ya unang taisings yamyong uba kamri kenti ya ka himalang rin namar baru si kata ka himalang rin kalong kahima kabasyong suk syong san bat baru ki jingmi jing jong kahima kadai bait sya ka himalang rin henrei mentapat nadu balawan uni usim nantai ulah lesam 100% naga diga jingmi jong kahima namar kata halor jong kaneka nongrim kabangi kum ki khod diajar ni das nyau kia hadu kata namar ngila du ialah jong kahok haka bau ni usim nantai ulakam yaka ni ka kendau kum kari genti jong ka kami ka jong u bat kaba nagaliam jong ni usim nantai siang rasya syu yang kum ki pajba nong syong snong jong ka himalang rin banlong kum ki khot jong ka dorbar hima ki banal kenjok khat prasnem kani ka jingle jong uni us im nang tai ka pau chai baula pen khan ya ka riti ya ka hok jong ni kum ki pajba jong ka himalang rin daya rojo kani ka daw ni persyak jur ya us im nang tai pa undang syong biang haka syuki kum muslim tien rei ka basngau sri kalong baka ke SDC kam syam lasyak skor yangi kum ki khon ki hajar hoj haka senam ar hajar pulai la suspend ya u naga kam kum muslim bapura jong ka himalang rin tien rei hadin balawan kene ka eksekutif jong hapo ka jingalam jong ka WPP lathong biang balari instit biang ya ukum usim bapura kani ka jingle jong ka KSDC ni das ngausi hadu ka data kum ki khon ki hajar haka jing sicha ka jing perta jong ka WPP haki ni ki senam ki balik no banong bangi wanra ya ka jing sucar ka bakut ka jing sucar ka basuba tien re kani ka jingle jong ki menta kalong ba ka kham ka bamsap ka bangpong ka kham palat ka jong ki ban chuai ka benar mesur ya ta ko nama datang ada ka keruak ka basyai naga benta jong UCM bat naga benta jong ka executive committee barakuai bagi de ban perkhat ki kentin ki ba pipi la kren haki itu senam ki balik nak barok bat pila kular haki ba bagi luang jata ke parti ke ijat benreu ke parti ke bak sensar khut
Tiang mereka ni ke jile jopi, kon kinongarin, gilap bapile iki bakam palat ban iki wei pat ki executive committee. Namar ketang iki pat epi, bapin sobha ban perkhat khamha. Paladangi kon ki kahi himalarin, ngin wan pat sajisin, hangne hapo plau jo distrik. Pin UI ya ka bor jong patba, namar ya phi lathung dari patba. Kenal kaya kata. Pin UI ya ka bor jong ikum ki kon long jong ki patba jong ka himalarin. Di ngamdon sibun ki